Yaro utrai kajing ai kublai it ipi iwe ha kanega step ha ka keteng ba tiang tam utrai Jesu Kristus unong penim shangi ni sngongu yo blai bo ayangi sa sisin pat ya kanega lat ka bangin shashko na ka tin ka jong blai ni ai ngu ru yo trai bo ayangi ya kanega step ka ba thamai nget ru ba kan long ka sngi ka ba kurku ya pi iwe tinggal nget ba uplay undan rengkat bat pi we to ai ba utrai unsen shar halor jungi bat kaneru kan long kalat ka bin shashko na kaktin ka jong blay bat sha ba kaktin ka jong blay kan long ka jing hikai ba bang kan kadolen ti pi kumno ba pi de ban embal pi de ban le ka khubor ha kan ka step ngadan ban ai shapi ka long wat nom pen le no e ya ka por le ne wat nom pen sap e ya ka por kani ka long ka jing pen kan mau ru ba ka por kam june haju kan mau ka yat man la ka sngi ka ba min hinden ka la let no ka ba min shim snam ka ba min shim panai min shim tayo ka la let no shabam ju kot nginom la shu ban yo ya ka nginom la shu ban ong ngin pan biang ya ka ba ngin penan kam biang ya ka ka la let no nginom la shu ban yo ya ka jing ka la ka long man la ka sngi man la ka minute pat ki kenta ki bangi im baka jing im ka jong ubriu ru kan mau kan ka mat ka jong ubriu ka ba kat bodang im hang ne perthei ka yat ringkat pat ka por kat ba ki por ki sngi ki dang yat kum taru ubriu yat lang ringkat ngi she jong o ba ki la he mo na ka jing long ubriu na ka jing long khlung sha ka jing long khna sha ka jing long samla rang ba teman kum ta ter tena kata ka dau ka wei ka sngi bat ka kenta ka long ka por ka bakodor na ka benta jongi we bangin pendap iki kam jongi bangin pendap ka ba ublei ukwa ingi ban pendap na ka ktien ka jong ublei na ka shithi shikinong Ephesus ka lonong ka basan ka dokhat ka bakhat san khat riu ngan pule kumno ba ka ktien ka jong blei ka ong kumni to khmi bha te kumno phiyan om kum ki bom stat hanrei kum ki ba stat da ka ba sius pa e ka por na ba kini kisngi kilong ki basniu sapa ka tin ka jong play kat kum kan ka dukhat ka bangila da pan pule menta ye kita ki ba sius pa ki bom penle no e la ni ki bom pensap e ya ka por la tip iki kum ki basta yo le se phi la ban don ka jingkali la di kumno bangan sius pa ya ka por kan di ka long ka jubab ha kan ka por ka long ba pin sius pa ka por da ka ba phile ba pinom penom sap ba pendap ya ka kam tam na ka benta utrai sin ka jong blai ka hikai ngi banginom pen sap kam tam la da utrai ai ngi ya ka por ngin le ru ya ka ngin penan kam ru ya ka kumbau try uman yang ibangin le yole se dan apnang jong phi dan ki bakentu dan ki bakran dan ki basnang e phi bapin duai man kasngi pin pule ka bible yu dan ru ka por ka baphi dan ka jingkentu ha ka don jong phi bapin duai la le bapin pule ka bible rei phi bu teng phiong ngan sa le la shai ngan sa pule la shai ngan su duai la shai la ni ngan su duai la shibet kata kade pakaktin ka jong play ka kuwa ba kan hikai ngi kumno bangi de banle bangin dombu teng haba ngi de banle kimen step pule ka bible kimen step duai yakran ba utrai pule ka bible ai pakaktin ka jong play kan hikai epi kumno ba pindim ha kan ga sngi lande man ka sngi ka bible kan hikai epi kan kedolen ti epi kumno ba pi de ban im di pila hoi pila bani kendu kita ki jing kendu ha ka jing em jong pi ki jing hanrei akwa ban ong pi wan mai lat ba kita ki jing kin long ka daw na ka benta ba pin pendap ya ka ka ba utrai ukwa ini bangin le se ki don ki daw ki ban penuwit no pi ba pin le se pi bu ka routine men step ba pin duai ba pin pule ka bible don no ki bawan ban penwet pisang ya no bandwai kan e galong ka jing batai la ne kata ka jing hikai ka ne ka step bangin ken mau bangin nom long kum ta bangin nom bu teng bangin nom la ban ong ba ka ne ka kam ka bangadan menta nganom la shu ban pule ka bible la ne ban duai te wat ai ba ka nu ka kam la ne kata ka jing penwet kan wan ban tu no ya ka ba phi dei ban le
te kata ka de ka jing siu spa long kum ba phi kan show ya ka ka babhana ka banta ka bom ju kut chong phi long kum ba besa ha ka mat chong phi la da phim bam ka mat chong phi ka la ban talat te ka ba ye dei ban siu spa ka por ka ba kan jaman sim ka long apa phi pule ka tin ka jong blai phi duai ka tahi kan long ka jing bam ban pen im ya ka man sim jong phi kum ba phi pen chat bor ka mat kum taru haba phi bu ka por jong phi ban siu spa na ka ban tau trai kan pen long ru ye phi ba chat bor ha ka man sim ta ka dei ye kita ki khun ki pastat ban le na ka ban ta ka mon ka jong blai le se la dan na pleng jong phi ba de ki ba u trai u lakta ye phi ba phi de ban tiang no yo jisu ndai phi bu tang phi ongan le la shai ngan le la sisngi ngan priang hadien habut ndai ngan ong ye phi wat nom bu tang priang yo jisu habau trai lakta ye phi ba phi de ban priang phi de ban kala ga ba mut le no ya ka wat nom bu tang wat nom pen le no e ka po jong phi na ma re ka ban sawan ni nom la ban tip e ru am le no ya ka badan ka jing kun tu ha ka do no jong phi la ka long ba phin priang yo trai la ka long ba phin kala ga ba mut la ka long ba phin i no e ki bas new la ka long ba phin pule bible ne la da phi long la da ka long ba phin duai kita ba ro ki dei ba phin nom pen le no e la ne ba phi dei ba nom bu teng te kata ka de ka jing siu spa ya ka por ba phin pendan kam le e na ka benta jong utrai ba kum ju ru ba ngim dei ban bu teng ban le ya ka te kani ka long ka tin ka jong blai ha kani ka step ka ngai blai la kur khu ye phi ba le ko ngu ye ka tin ka jong blai om de tang bangin chu sha skore ka om de tang bangin yo sngo ye ka hnrei ai ba ka tin ka jong blai kan da tre ka do no chungi ba pingin le ru ye ka kata kan pen shem sngo bha ya utrai tungin let ban dua ha kani ka step atrai ni ai ngu ye me na ka benta ka ni ka tin ka jong me ko pa ka ba me hikai ngi trai ba kum no bangim dei ban pen sap e la ne pen le no e ka por ka ba me ai ha ngi trai ablei kum bangi besai ka met trai ai bangi ru ngin besala me ka man sim da ka bangi no pen le no e ka por ngi ngin shim me ka ya ka wei pa ka wei ka kanta kum ka kabu bangin ya kran ban me kum ka kabu bangin le e na ka benta jong me kum ka kabu bangin pendan burang me ka kerteng jong me la ka long ablei ban kran ni ka kerteng ka jong me la ka long ban lap ya ka kerteng ka jong me tra jisu ba ye jonga bangin no pen le no e ko trai ka por ka ba me ai hangi jisu ba ye jonga kur khu ya baro ki pa shash kore ka tien ka jong me ha ka ne ka step ai bangin long ki nong le ablei ka tien ka jong me ha ka kerteng jisu dwai amen ublen kur khu e phi we pi we baro